pen sitom da ka jingyap ye usipai namar ba ula kentait ban siat ye ki pai ba no ye ki hapo jonggori he Iran ki khubor ki ba khamne ki longba u Javid Khalas u samla u bala kentait ye ka hukum ban siat ye ki bru ha ka je ki ha baro ko we gari ka bala je mentau bana Januari jum tau snam ar hajar apon ru ula syak rai penram da ka jing phasi yu katba ki jinge khi kinang yat sakmat bat ki jing pin sitom banyi ke rupat baru kalanang jurba ka khubor ju ka jing syak pin sitom da ka jing yap ka bala penme persa yu Javid Khalas u sipai u berang samla u bala kentat ban siat ye ki rupat ba kalanang penjur syuk ye ka jing sngukya halor ju ka jingwan ju ka hukum ka batmai jong ka jing pen yap bru ka bala le de ka jing bisar jong ka tegri ya ka ne ka jing pen sitom la penme ha ka por ba ki he jong ka tanat bisar kila kran sai sapang ki jing bisar ki bal lingkot bat ki jing pen trekam stat kan bala ya ka jing pen sitom de ka jing yap ye ki tu ki bala syakam na ka ne ka jikhi ka jing syakam jong usipai namar ka jing bom ko ngu ka jong u ye ka hukum ban set ye ki pai ba no ye ki hapo jong ka tegri katkum ka jing tip bala yo lum la ong ba u Javid Khalas uday usipai ubadang samla ubadon ru ha ka ka jikhi hapo jong ka tegri ha Iran ka bala jia mentau bana Januari jong tau snam arjar punriu ula syakam no namar ba ula kentai ye ki bun ba ki hukum ban set ye ki nekhi bad bala penken riak no ye u sapo jong ka patok jong ka Isfahan kani ke jing syakam ka jia katba ki bor pahara ha ki bun ba ki nong ba kila siat baik sya ki pai ba da ka pendon kamru ye ki tiar jong ki sipai ki jong ki bat ki khubor ki pen iba da ki phau hajar ngut ki bru kila thia yap ha ki surak ka jing kentai jong u Javid Khalas ban siat kam semla long setia ka kam runar hapo jong ka tegri hanrai udon yela ka jong ka mensim ye tiplam ye ki parabru hakmat jong ka jing syak pen yap jong ki pajba ki babun hapo jong ka tegri ka jing pen me ye ka jing pen sitom da ka jing yap hapreng jo ka jing pen thot ya ki lat patai kubor kham tam ban pen me ye ka bakum ka ne ka kai phat om padon jing tip ke batik kena hadu menta sapang ki jing tip ki babnya jong ki mokodma ki babun ki bele kendu ye ka bakum ki jingjia jong ka jing syak pen yap ha ka rukom ban bisar ka jinglong jong ki jing syak kena ki bapura lani ka jinglong jingman ka jong u menta ka jing bom don ka jing sai ka mukuduma jong una usipai samla karanang penjur cucu ye ka jing sukya halor jo ka jing penme ban pensitom de ka jing yap bat ban pensitom kerki ka balong sabar na ka an ka jing skabjar juga lat patai ke bor ha ka biadai bat kum kini ki mukuduma ka dai saka wipat ka polisi ka bala buri de ka tegri ha Iran ya baro ki jing sija bat ban khanglat ru ye ki jing ketho jong giru paiba ki jekhi ki jing pen yap briu hasurak bat ki jing pen sitom ban ki badang mi thamai ki bala pen mi de ki bor sensar jong ka tegri lingba ka jing pen ram da ka jing yap ka bala pen bana de ka tegri namar ba ki nong yekhi habaro ka wegri hadu menta ki la syak pen sitom ban de ka jing yap da ka ba kam na phangi ki rupai ba kala long ka ba jurha hadu menta ka jing don jong ki bala syak pen yap napreng jong ki noyekhi kala poi de ki phau hajar ngut hadu menta bat ka e ka bala bu jing tho hadu menta kalong tangkum ka tedam jong ka duriau jong ki jing sisa bat ha ka ju ka por daki phau hajar ngut ki bru bala syakam ha ki ki sngi ki bala dap bat bun na ki kala syak set patok khlam da yo lat satia wat ban yo tang ye ki nong ye saj an ne ban yo ye ka jing bisar ka ba hokru ka jing penram jong ka jing bisar ban bisar lingkot bat ban penyap no kloi ye ki tu ki bala syakam na ka jing ye khi ka jong ki he jong ka tanat bisar jong ka Iran kila kran sai sapang jong ka jingle jong ka bakan perking da ka batang e wat ban penyap ru ye ki tu ki bala syakam na ka ne ka jing ye khi ka jong ki unong aiktin jong ka tanat bisar bat nung budui jong ka tera kila penksan kerpang na ki mokodoma joki noiki bad bakin wan ra ru ye ka rai ha ka por ka ba lingkot tam ha ka jing troikam ka jongki ki pendon kam ye ka kentin ka ba ong ba ka nu ku nu ka rai hapo jokori ha Iran ka long ka ba stet ba ka ba mut ba ka jing sedang ye ka jing besar ka ba lingkot
bat ka jing pen trekam ya ka jing pen sitom de ka jing yap kabralong sabar jong ka rukom trekam jong ka an jong kategori katkum ka jinglap ha kini kisnam ka lekno kapen iba kum kini ki jingle bonsin da ka bakin wanra ya ka rai ka bakirki bat ka balong sabar na ka an kalong ka ka ma hadu kata kata kani ka rukom ban plilat ya ka wipat ka jing penyap bru wat hableng jo ka jing tap jo ka jiki bat ka buru ya ka jing em jo ki phau hajar ngut ki nong sha set patok ha ka jing ma ka bakrau ka jing sngau khya halor jo ka jing pen klo ya ka jing pen yap ya ki bru ka ya khi hapo jo ka tei gri ha iran ki nong pek parman gila ong ba ka jing pen sitom de ka jing yap ya Javid Khalas kadai kum si benta jong ka rukom ka bakham nyar bha kabala thamuru ya ka jing pen ru ya ka jing sngau shapting hapleng ki bor sipai bar ki tu ki noyakhi ki bala syakam yakani ka rukom la penskam de ka jing berngam ban penyap man la ka sngi yakin nong syak set patok bat ka jing bisar kala penmi ya ka hukum ka bakloi bha da ka bakala pengat yaki ha ka kum ka ni ka apot da ka jing yap ha ka por bakin noyakhi kidang yai peteng bat ki jing pristom ban yi ki noyakhi ru ki long ki bajur bha kane ka don ya ka jing ma namar ka jing kyu jo ka jing syak pen sitom da ka jing yap kalong ka bajur bha manta hapo jong ka Iran hadin jo ka jing berngam jo president jo ri Amerika ban ong ba lada ka ri Iran kan bakla ban persitom yi kinoi ki padba ka ri Amerika kan ai ya ko hukum ya ki sipai ki bakin saitam jong ka te gari bakin lek ban sei yu Ayatollah Ali Khamenei na ying jong u ne na ka nungu ka jaka ka ba udon lani u Patrick bat hadu menta namar ka jing khangdam ya ka internet ya ki phone bat ki wei pat ki lat a jing tip hapo jong ka te gari pat la satia ban tip la hatu ka ri Iran kan perkhat kumno halor jong kan ka rai ban phasi de ka jiap ye kitu ki sipai ki bom sam la ko ngu ban set i rupai ba hakeleng saudong jong ka teigri ka jinglong jingman jong ka ri Iran menta ka la ban lam sa ka jing kan at wat ye ki wipat ki ri ju perthai namar ka jing sir khai palat ka rukom ban pensitom ben ye ki no ki paiba hapo jong ka teigri to ngendang ye ap i wipat ki khubor ha ki por ki ban dangwan khublai simun ta thadu bi kendu ha ka wipat ke video